Kani gade ka hon jong ki kat tu kat ningut ki long kemi ki bodon kata ka jing sngo kia halor ka jing sha thok jong ki hawai rang ba ubi kai ka jing le kai martial arts ha ki babun ki liang ka bela jai ki khon jong ki ha ka jing kendu biginong pathai khubor ha ka jan miet jong ka shpau trik mentau nai tung arjar arpusau kini ki long kemi ki le kenok persya yu wei nong hi kai ha ka jing le kai martial arts kata yu ba doni rani uba penyat ya ka skul hi kai karate kickboxing bat ki wei de ki jing le kai ka school ka belatip kum ka Miglai School of Martial Arts ka badona ka shnong lat kor ha ka dong kinton umon. Kat kum ka jinga thu kini kilong kami bekentup ikong Sylvia Dakar na jayaw, ikong Jessica Bla na madan dating, ikong kinong klaw bat iway pat ilong kami iba na ka shnong karang, kila keno badang ha kalumpung yakop ka badang shudap long shen ha dera dun. Wala ka jinga kop jingi kena arit ki baha papo ka kategori sub junior shim ladon ka jinga kop. Indri uba don nirani ula tok kiki badon kini kejing kop ha kaba kikmi kikpa kila pelut ya kabailet by one ndri kala long tang kejing pelut kai ke pisa jengki namar endala poi shikelumpung yakop kam shimla don setia kejing kun ha ke kategori sub junior. Sakawi pat kebenta ka begini kilong kemi kala kenok persya uba don nirani kadai halor kejing dawa jong uye kabha na kapisa jong ki kena ki bejop ha kejing kop syabar jela ki bayok khusna empat na ke sorkar Meglaya ha ka bawla dawa ban ai bah 10% na ki bayok bat san persen na ke scholarship bagi yok na ke sorkar ban ai lat ki kena ban penjanai syu elade ha kini kejing ile kai bat itu ki bakentat ban siu ube nok pat ye kita ki kena na ke skul jong u. Nakaliang ki kimbi ki pa jong ki kena ki bele kai sports mo ni wan hangni da kamen sim ka bas ngau kia hado kata ti mdei tang mangiru ki badan ya kata ka complain sandai ki dang bun gitu tang ba kimpat yo lat ban ya wan lang shkaman ti ngila dap tho ka shi thiru shau director assistant director working president jong ka MSOA general secretary jong ka sports mo ti kani ko complain ka long saphang ka jing de le ka jong kini ki khon jong ni bat ini ba doni rani ti man ha ka ni I khot I kini ki khon jong ni ban le kai sata sapo deradun men ka don ka jing le kai ha upra khandai bat shipau tarik ubanai mi jong matau snem ti ila pha engi kata ka flyer kata ka notice ti ha kata ka notice nging yo I ba mdon kata ka sub junior category ki khon jongi ki dang red ki ha ba ka sub junior category tingi ngila ong kamdon so kum kata ka category jong ki sub junior ti henre ngili kerani ishayeng I ong ngimde ban batai start ngimde ban balan ka don ila tip ma I ti ki don ki wei pat ki kime ki pa jong ki wei pat ki khana ru ki phone henre ka ju ka reply ki yo ti kata ke ngi tingi na shania ya I mo kum utaw nong ya lam tingi le chata chapo deradun ti ka school ru ngi la li pan shuti ti na school ru kila ai da kata ka jing kemen da kata ka jing shania tingi la elen ti kumangale ngampa da ka train mo ngala pha da ka flight na mar ba ikim ita ipon mar kila de shwas jong ka exam ru ti ndala poista shaderadun ngyo jing tip ba kamdon kata ka jing le ka ye ki ki sub junior category kamen sim jungi ki kimi ki pa ka long kumbala dung do sum kat no ka kta ngi ki kimi ki pa na mar ndi tang ka pizza ka kta ya ka por jung ki kna ka kta ya ka psychology jung ki kna ru te ngi li ong stage po der dun ngi la le kan roi gi ti nong penyat ki ong kam de ka pop jungi ka di ka pop jung utah bali upa halabal ada bio I kan notice bom don ti kum kini ki AP ti ki don sa ki wei ru kini ki parents ki atho yang ba ki ong upon long meeting upan shi pau percent na ka award jong ki kana ba ki yo man ha gani but san percent man upanai na ka ta scholarship ti perkhat ma phikin ba la lekran ye I ya kata ka jingpha jong I kita ki khana sha kata ka bai le kai ti I ong yang ba hakakot khubor tho ban pha yalam ka bajob len kharmudai ti kata ka bajob len kharmudai ka hapo ka kot khubor tho ban kan long tangkum ka as a team manager bakan le hande indala poi sathi ki pen long coach yaka ti nga kham tip I ya kata hoi la da ka de makana ka bahayeng jongar hande ngam tip I ya kata kumno ka yo certificate thok
kumno shna certificate ya ka bakan la ban long coach ru ya kata ngam tip shisha te dang step i don ba phun ya nga bo ong pitip ne em ka tu ka hep kan si jong phi ka long coach ki khun jong phi chate nga shu kan det hang ta te nga pen i kata ru ikpa mong ong nga pe ini ipara jong phi te ikpa ir khi namar bapli mo iru imtip i mangiru imtip i hi te dah hadian pan kadon bat ka proof kisen ki marjan yang kani ka certificate pej ba kani ka certificate kisen ki marjan yang te ya ka jing shna jong kani ka certificate ru ngam tip hok ladang adei bahyeng ru ngam tip mano ba pen shna kani ka certificate coach jong ka ru ngam tip ne tip ka shna la diru ngam tip ya kata te martin yo ya kani ngale chayong isadoni ngong ngaya kendu ya i habar idang thatjan bat ikong Anita ilok jong i tiang ong sa ngalong ban yakren bat phi ong long ali rung hayeng dang ila lung hayeng ila yakren ba ita isadoni ngong kumdo sar phile pen long coach da ka bampat dei ka khna sport persen du kam dei ka dei tangka asha bat ngatip ba ka dei tangka asha bat ba ko ong ba ngat dei kum ka NGO ka dei ka senglong kemir hasnong ngitip tang ba kum tahi baka day kata ka NGO bat ka senglong kemi na kasnong madarting te ngaong ye isa kumta ngaong long za mo sar ba pin penlong coach da ka ba klempat puli ka klempat le exam ya ka coach karatiru isar irki isa doni nang dang ningkong irki ong kamlong kam day kumta te ndang alapin ini ngapen i kan ni kan ya kan ni te ong hana o banga penlong tang sipang ndawan nang thiangan sakni no ikani certificate to kata kala kut mo tendala dep nang ta dap artayo lai tayo te don ki parents ba pli ki ba ikot meeting ikot kata ka meeting iong ba kata ka meeting ka ba penlong iong bangi hapsiu ya kata ka 10% naka cash award jong ki khana bat sanspa tingka naka scholarship jong ki khana te kabayo awards ningkong te de ki khun jonga bat na badarting don hi amadarting arlaingut te ngapat ya kata ka jingpan jong i kata ka cash award dang ningkong ngoonga lada impan ru kade yang ban buron namar ki khun jong i kila kiyo ya kata ka namo lembah ka jing hikai jong i long ngam dok ta than ya kata mo ba ngide nga ai ya kata ka 10% man ngada ong ya isa ni ko sa ngampat yo ban le sei namar ki ada ka cash te ap shitayo artayo te ong to rei dala ya ki sngi ki pon ang kata pan dala ya kita ki sngi kita yo ki banai hadian kat tu kat ni por pat ikot meeting ya ki parents te kata ka meeting nga khamlej te ka bapen long meeting ki bakhot ya kata ka meeting de ikong Anita song thiang bat ka bajok len khan budai ki penlong ya kata ka meeting hapo jong kahyeng jong ita isa pensyai te ki parjan jong i ki balej ki ong baha kata ka meeting bala ong ki parents barok khoj ban siu ya kata ka san parsis ya kata ka scholarship jong ki khana san spa man ubnai te don na ki parents jong i ba ki baduk ki bateng bagin pha le kai ki khun ki haban ba da karam te na lor kata ka 10% ka ba ilapan menta ipan so na ki khana ya kata ka scholarship ka bakam dei hok ba in yo namar ka scholarship bat ka cash award ukon rat uai na benta ki khana bakin yo ban kershan daladi ya ladi henrei menta kum ka lorenza ka ba penlong ya kata ka meeting ngasngo kala baklajur bakapan ya kanika ka awards ka bikipan man la ubenai bakin ai syaki san spa na ka scholarship man ubenai plus ki parent habaki pha ki khun bakin le training ha ka school jongki ki siu san spa shi benai man la ubenai ngi hap siu kata ka monthly fees ka balong san spa shi benai te plus ki bai register shi phang i ong register ar hajar na benta kata ka jingle kai barok khoj shwa ka national pat i ong register sa shi hajar uwe khuna te ka basausi pat ka long kumne kan menta don ngawan hang ni om banga ngawan hang ni bangan support ikini ngawan ban support lang ya doktor o ya i du ru namar ba
kini ki kena ba pli kim pat yo lat ban siu ya kata ka 10% bat ya kata ka scholarship ka baki kipan na ka benta baki 4 ai ya kata ka scholarship ibe yaki bat ida keren haya kata ka jing be te ngam don henrei ngam yo i hiru henrei kat kum ka jing ya thu ki kimi ki pa ba ong baki be i ki khun jong ki te ka long ka ba bakla kan ban be i ki khna tang namar ba impat siu ya kata ka scholarship ka baki pan namar teng hap deng ka jing duk ngi ki kum ki kimi ki pa habangi pha i ki khun ban lit school ru kinong hikai ki dang up la dang impat la ban siu by school henrei kam dei gen kum ta bakin be te tang ipat ngaso kan ni kalong ka babak lajur kan jiksisha kim dei ban kala kani kala long kum baki diman na ki khna bakin hap ai ki kata ka scholarship hang ni ngapen rem jur ya kalorenza bakam dei gan bakan kwa ya ka ei ka bam dei hok ka jomka na markar ka dei ka khna puli kam dei ka khna ka bam badang bi katip ya ka scholarship ba ya ka scholarship ki ai na banta ukhna chimet ba unyo ban pendon kam ya ladi henrei kum kalorenza kam dei gan ban pan ban diman na ki khna bakin hap ai ya kata ka san spa man la ubenai na ka scholarship plus kabai benai kabangi hap si man la ubenai te so ka weiru nga don kan man tentu yaki parents mo ki bapa le kai ki khun bakin sha bakin so thu ya ka ei ka baki dei ban ai yaki bat ya ka ei ka baki kim dei ban ai nga ka jingkar pat chong ai ki parents ka long ba kim dei shu ban ai ya ka tu ka awu ka 100% ka baki ki pan bat ya ka 10% namar ka dei ka hok jong ki khna kam dei hok ban yo maki kata hi ka banga nga kwa ban pensyai ki parents namar ki parents teng chanong kendong ki dei ki bun ki bapli ki bedang bi ki bam tip hiru wat teng ru habangi pha le kai ba ya ki habangi pha le kai ya ki khun ni haban lut daladi henrei habangi le wat jing tip na ka sport ko ong ba man la usnem usadoni uyo na ka benta bangin ai ban le kai ki khna shabar henrei na ki khna nong kendong bapli shem pisa da ki pho hajar ten sab beteng doktor ke nang taban kun jangaru bashan skem le yele kai support de redun bacha support delhi support kashmir te south li ka way pat state level te ngalit pan shrej pan ka certificate ula de le kai ula yo ka certificate ula de yo na te na chaka le kai te ki pha ha ka kasni ki ong wan ra lut ya ka ni ka original certificate bangin pele award ben apply scholarship te nabarok khaj ki kimi ki pam de tananga nabarok khaj ki phawan ralut te hadin bala de apply kita ka scholarship ya kita ka award ki awan shim na ya ka ni certificate ki pha group te ngabar ngala le shim ndale shim pat ya kita ka national certificate south li jonga hadu mentar kim ai sure ngam tibre sar long dikin ngong aino ma ka certificate national ki ong ni mdan rehne yo ka poi shabhoi ne ka poisha maram ne ka poisha senteng amgin sawat kiam tang kum no kan poista ma habanga sa mit ne de ka deben poy ni em ngong em me kata ta sakli ka ta te hadu mentar long ngam nged ba kan poista sta te ngatharai ba ki le kum no ngam tip shu hadu mentar u khon ngam padio re ta certificate national